Perlu kita pilih kan video jam dah sing aku beli pilih kerteng kemudian bawa jung try jungi Jesus Christ. Deh aku video ke bangala dep keren ngala la ong tu singi ong pi ba katu video jung kapat kut kom tu katu video jung ke bang ai kerteng balai ka ya ubreu la ni ka breu bakin ban pai sya ke jing kelag bomon. Kata gede ke topik ke bangala dep keren ha katu kasni. Deh ko ong pi katu video jung aku la dep ong ba tukang pat kut tangkam tu te angki kadau kalong ba ki bru ki ban phai se jing kala ka bumot angki kadau hi kalong namar bakim pat mat ki pat syam hi dala de ban pule ya nektin ka joblei kadau hi kalong namar bakim pat sung thu bakim pat mat hi la de ta ka jing ka jing jar ka baki ki mat ka jing ko chomki kara di kadau ko ba ka ki bakim phai se jing kala ka bumot te ko ma ong phi ka tu sing ka bangala de kan ko video jonga merong ke tu video jong kampat ko takum tu tem tak singen peteng biang nak tu video jonga kapang ladep keren ye phi hak tu kasing da kumal ong phi menda namba bali ka daw ka ba upru u ulan ki bru ki bhaban phai sha ka jingkalak bomon te umong phi ka taw ka long namar bakim pat sung thu namar bakim pat mat hindala de namar bakim pat ngat ka pot sep singi mo ngapa ong kum hak taka pang kastom ka tu ka kerdu kumle kum tai ka jing genjar ka jing mo joki te kadi kata kata ong pi kumpul ong pi ba kim pat mat ki pat pule ya kanika tin ka jong play de din ma kata kata ko penong ya ki bakin ban phai sha ka jing kala ka mo te tong ni kan pateng biang na ko video so na ka ba ngala de pun kut ha ka basni okay balai ong pi ha ka jing long baru ka jong al de ka jong pi ba la ni ba ban plut por ban pule ya kanika tin ka jong play balai pi kwa ong pi pro ka jong ka ba pe ka ni video ka jong ong haman lagi video ka sunga ka mo de karen lach karen ne kani ka ju chka ju ong pule no ya kani kitin ka jong blai pule no ya kani kitin ka jong blai kata ka ju chka ju kan tin pan si pan pi wat pen e do no ong wat pen e do no ong ki ada pi pet ya kani video ka jong tak sing ong pi pule no ya kani kitin ka jong blai pen lot ya ka por ka jong pi ko mo de karen ne pi ka tu video ka jong de ong pi ngang la de pule hi dala de kani ka bible la de ustang lu kut de nga bala amat bala syem dala de ong pi ngala suk te ngom ki ba nga bala sung thu bala amat la syem ni ko nga sung thu ba kani ka tin ko jong blai ka de sha ka wailam ka de tin ko jong blai ka de sha ta ka bor ba ka de sti sha ka de ka wai ba sha ka bala sha ban pun hun ka bala sha ban ai su ya ngala ni phila de pule tek tin ko jong blai amai thi wat ban nut ka por ka jong ki ong ki wat nhiều bậc cái cầm cài ông cái này cầm đi cầm cài ông pi để cái băng ngang lap này tin có chụp đi cũng băng ông pi tu video trong apa ada pelada là thằng ngang cầm nhiều cái thằng bor là đầu beli kalau ai bor ngang cũng nong lap ban lap ya cái tin có chụp đi ông pi wat nam kwa ông pi ba kata cái chingim có trong pi ông pi cái video có trong cái băng cái pi cầm đi cái video cái băng su keren keren jingmut kum dei bang su keren lamir dei bang su lap lamir dei bang su lap turumur ko bang pi lada ngahi kam doni ka bor lada ngahi ngam pule ni tin jong dei lada pule kulam ai bor nga kulong pi tu video ko jong lada makam ni kani ba ka tu ka tu khat jong tu ka bai bible ko amba ka ba uchisu kan ong pi lada me fly ka teng ka jong nga ngar on fly ka teng jong ma jong pa jong ba deng ndre lada me men len ni ka teng jong ka ngar men len ni ka teng jong me ma jong pa jong ba deng ko ma da kan ko video ko jong en khat ngere ki ko ko jong ka ba pe ka ni video jong ka men para ong ki lustiki long kami long pa ki pe kan pi pe lang kan video ko nga ta ong phi ong ka jingkala ka bomot ong pi nga bala amat la syam nga bala su thu la de bangala pule ni tin jum le on pi ka jingkala ka bomot ong pi ka don ngala bon ong ka don ar benta mo la amon ong archa hoi ton pli yo se mo gi khamtam sa ki long kandong la ni ki buru pli ki bomnang mon pule ro ek tin jum le wa la ka dei mo ka ka bible khasi jo ni ro kita ki bomnang po pli ki bom yo lat ban school bom nem taima lai ong pi ai henry la da phiru em ngabal amat ila de ngala ngabal syam ila de ngai thu pi kata wala da phim nang magana ban pule ya gani ka tin ga jong blai henry ong pi la da ka ba phi pe moi ka video ki ba ki nong ya lap la ni ki pastor ki kren ki kai pi kum ni kum tai la ni la da phi pen smart ila de sutanat ila de ban de ching sang ong pi henry da ka ba phi le kum ta ong pi la hi te ban ong pi ba phin long ki ta ki pru ga jong blai la ni phi la hi ken ban ong pi ba phin tip ya ka tin ga jong blai ni phi la hi ken ban long ki ta ki pru ki ba kalal ba mod la ni ki ta ki pru ga jong blai okay number 3 pi la ban le kum ta ong pi
Cubu nak tahu mengang ainu sai pila nengi kiba nang ban pule kani tin ka jongle la pipik kani video ka jong nga ong phi la ne phi ong phi la rangi pule mo kana ya kani tin ka jongle na do pastang ha do bokut jong ka henry la da ka bor ju mun simu khoi la da ka bor ka jongle la da uklam ai ya nga la de uklam ai phi ka mun ong phi ni dam la ban ya lap ya kani tin ka jongle nga bal amat la chem ni la de kata nga la de pule ya kani tin ka jongle ni ka bible ong phi na du ka pasdang ha du ka bokut jong Henry ong phi la da nga klam yo pat ikani ka bor em la da bli uklam ai pat ngai kani ka bor ju ni muslim khoi ka mun ong bai ngamla ban yalap tang daga bang shpule kani tin ka jongle ni thu ipi kata ampi phi ki perlok ko phi ki bomnang ban pule kani tin jongle ong phi phila ban su duai phila ban su pan ka bor no ble ong phi phila ban su chakri yo ble daga bakum ong phi daga bapin le jinga sang daga bapin sngap de ki chakri ka jongle ba ki yalap ba ki slok ek tin ka jongle phi ngai yo ble phi duai yo ble phi IT la de ho ble phi sanya ho ble ke ek bo ble panyai ngani phi tip ba wala ada phi tip ban pule ke ning jongle hinre phi tip de bo ble don ba tha jing im ga jong ko ba ngai phi no unu ble banga nga chakri unu ble bo phi chakri ong phi bun ki prok ke ba ong nga chi sumo ba ya kata u ble un sa bishar la da up ya kata jing bishar ko bo ble un bishar ko de hadu ko sinjing ya ko ble un bishar hinre ngo ki e am onde ta nga bal amat de dinga bal chem de ding tu ipi kata Blay cuma bangang sekri blay jumpi bo pipi sekri ampi. Lada pikren na du kadonut kam sim lada pipan ka ik ba pinpan. Blay bu ai nga u ai pi. U smode ka bangang kren ka ba pipi kren. Blay cuma la jumpi ulong kun ta amdei ba blay sa bishar nga ya pi andangi la ayap na gres lapor. Blay bishar nga ya pi wat menta bangal ni ma pi ka por bang dang ilmi dang long kum ner. Tu ipi kata nga bal amat la sem daga de kata. Keting ka jongle ka ong no keting jongle ka ong ba wat te pensa siam pan te pensa ansai sliang te pensa di tit te ansapli keting ka jongle ka kren ya kata pan te ansai tit te ansapli wat te pensa siam keting ka jongle ka kren sai kata la kin pule ya keting ka jongle ni ka bible fin la ya kata ong ubruong pi Awang ipi perkan. Sebut ang anak saya. Hakapor ke ba pidang syait dan klain hakapor ke ba pidang nglak dan lip penwan hakapor ke ba pidang samla hakapor pidang marwe hakapor ba pimpat mat kan ke jingpang ke jingsta. Pimpat tiao pim kenkor pisngo ba pim pang pim pisngo ba pim yap shu pisngo ba pim kerdu shu ko mak karena do video ko jangan. Dai ong pi Ubreu ong pi ula ban phai sa jing kla ka bomon ong pi day hadu ban undamat hi dala de kita don kam hadu ba pindamat hi kada jing pang ka system don kam hadu pinda i hin la kmat ka kmat kan jado an an so ai sai pi to nga ngai la pe kni tin ka jong play gum ne ong pi perkhan hot nga nga me i to mun sim khoi nga me i oble pi mi i oble hande la mun sim khoi hi la don ha po ka don nga la da mun sim khoi la mun sim jong play don rangkat ba nga kum nga la ban ya la pe kni gospel ong perkan. Tekano kumcuru ya piru day tang yang day tang pi. Habang ilong ki ju ki bro. Habang ite ki ju ki kamsim ngiu. Habang ngidon tang wi ble. Ha perthai don tang wi ble ngi. Ha perthai don tang wi gospel. Perkan. Debali ong pi haba ki nong yalap ki la yalap pi haba ki nong haba ki pastor haba ki rampak pelang kom terter haba ki bro ki jong ble ki la yalap pi. Debali people ya don ong pi. Wat pen edo don ong pi nga ko ong pi ngala siam ngala mat hi la de ong pi nga wala so thu in la de ong pi pule no hi mo pi ya kene tin joble ko ma de kan tu video kan la da nga pun pule manga ya ka khot bible si de khot ar khot si nong ar nong kom ong pi kam don jing mut te kom don jing toi te ko ong pi pet ya ka video ko nga ong pi menta por ong pet video pet ya ka ni video ko nga ong pi nda phila dep phiklan no ya ka bible pim pule siu bat ya kni tin ka banga kren ka banga slok pil pim kan mau siu ong pi kamot kam dot jingmut ka jing to era ong pi next slide subu da mentai ki tu ki bro ki ba ngit pisai ik tu ki bro ki ba yok sot ik tu ki bro ki ba pang bastom kom ne ong pi la da pipit manga la den pipit ma pi i la den i bolong kum ka kam kai de nimpati au pim puslai pim porwa pim ayu ya kita Hene ong pi kitu ki bro ong pi
lada phim khinkor ong phi lada phim sunyo lada phim pule tin jumle la phim kala bomut no ong phi kitu baro ong phi kin saja ha ka chim jonga ka chim jong ong phi perkan ni thu phi yo we bru pala de record ha ka ne ka bible ong phi sapang to job ma sapang to job ong phi to de bru bo hok de to de bru bo ha de bru bo chakri play ba bang ni hok ma yo play ong phi puting burum ba yo play thu phi kata Henry kat kajing hok kajing bhaju uru Henry beli tang tenju pada yojo perkat mafi kat beli tang tenju pada yojo wala do de makana berubah hok berubah khoi perkat desa mangasa mafi leng ong pi kan ayu ta perkat kan ayu wala phim nge no yakin tin ka jumble ha baki yala ha baki nong yala ha baki ni beru ka jumble ha baki yala ong pi ha baki latin haba phila tip baka tin ga jomble ga dega wai lam ga dega sti ga dega bor ba ang ga dega dawai ba ang ke ndri phim ngai pa phim pule pa eka phim shakri pa ya uble phim IT pa ya de ang ke la shai la shisngi ong phila da uble la tanju e phi ha kata ka por sa sung thu pa hoi la da uble tanju yang ala ni phim ka byang pala da phi dan don ka lat kan ti ban phai si jing kala ka bomon ndri yu la se la da uble uklum ai si ku da kalat yang ala ni phi ba kin kala ka bomon da uble tim la yang ala ni phi la da la impalat la phim ko ngu ya kini tin ga jumble ha ka por kadang biang e phim ong phi perhan kat baka por kadang biang ong phi kala ga mut no phai no shot try duai no ho play ong phi wanam kwa ong phi ko mo ong phi bakan jan gini e bro ha ka chi mo chong phi ko ong phi perhan mano i baka wa ong phi ka jing im jo phi da perhan da phi sung phu ong phi kwa ba kita ki bro kinin wan penduai phi kwa ba kita ki bro kin wan yarap e phi ha ba phi dok phi kerdo ba phi pang phi ong phi ong phi lada phi don ni ka jing yo ble lada phi chakri yo ble lada phi min duai yo ble ong phi om dan kam ba ki we kin pen duai ya ngai phi thu phi kata om dan kam ba ki we kin on yarap ya ngai phi re de ble ba yarap ya ngai phi kata duai mo phi ong ble chakri mo phi yo ble ong phi ada phi ngai yo ble ong phi om dan kam ba ki we kin yarap to la ai nak sai phi ka bha ba phin ya rap ma phi ya ki we ne ki baduk ne ki we ki bapang ka bha ya phi ba phin pen duai ma phi ki bapang ba stum ne ka ba ki we ki mon pen duai ya phi ki bapang ki ba stum ngala ban ka ne ji kling ong phi tak sai hatu ada perkhat ada hatu kam bha ba ma phi phin le pen duai ne ta ki bapang ban ne ka ba kita ki dong pen duai ki mon pen duai ha ying jo phi sai ing ong phi ya ki video la phi pe video pe youtube ma phi ni sni ko jong phi ba kitu ki breu ma ki bale youtube ko ne utai lani ki breu jumble ki le yarap ki baduk ki le yarap ki pang ki bastom ko ne utai pathan phi kwa ba kitu kin wan haim jong phi kwa ba kin ring video ai phi kum tu ong phi ba nam kwa ong phi ba kan ja hadu ka ta ka ngi ka long sem ka jong phi le ong phi la da phi pe ni ka ni video ko jong ka bang kren ni phi ban ta ong phi duai no yo play shakri no yo play pule no yo ka ni tin ko jong play ong phi ko ma da kan ha tu video ko jong ong phi ka krim ga jong play habangi yalap e kan krim ga jong play ong phi ka mut bang shu yalap tang ha ka jinglong do ong phi ka krim ga jong play ka yalap direct ong phi ka pancai direct ong phi chapang ka jinglong man si ko ong phi ya ki bala kala ka mut ya ki bala website ka ta ga jan kup ko jong ki ko ong phi ha ka tu video ko jong ka bala da ong phi na ka banta ki bala kala ka mut na ka banta ki ba khut na ka banta ki bala website khut na ka jong jan kup na ka banta ki ta ki bala de penkre la de na ka perthai ke jongi kabang in misa kadai tang kaing shong basak mo kumbong tang ka jaka kabang wan bala tang ka sinong gujong tang kaing gujong kabang shong temporary mo ka perthai gujong ka long panta henri ka kaing shong ne jongi pat ka long ba chata sha pendeng ka bo play la tak pengkre nak banta jongi kum ki pru gujong kum ki bangai henri nak pata ki ki bru ki bo pop pat ki bom shem la nge pat ki bom shem la ko mu pat ya ni kitin pat de ong pi ublay la de pengkre pat ya ka rujok ding bom jule pom ong pi ru video ko jong la de ma ni kata ong pi ka okay haperthai ong pi lada phi sliang pirang yo lada phi than pirang yo jaban bam lada phi kwa biri phi kwa skret lada phi kwa yat ka ek ko phi kwa ha jing mo jong phi yo henry ong pi nda phi la yap nang ne sla perthai ong pi lada phin poi shodu jok ong pi ka ek ni yo du jok hadu jok la da pen kre tang ya ka jing jencar ong pi da pen kre tang ya ka jing lang a tang ya ka jing pisam si hadu jok ong pi om don jing tengan kan dia ro hadu jok ka dap tang ka jing yale tang ka jing e tang ka jing so sat tang ka jing pisam si mo ong pi tang ka jing jenjar ong pi hadu jok om don ka we ko jing so ong pi
la pi terang sakat no la da pi kuat biri pi kuat sekret pi kuat kiat pi kuat ke ik ong pi ka pi pensum bang ong pi ha ka jing im ka jong pi ong pi ha ka sim ka jong pi ha ka du jok ong pi om don mano ru ba ngerap dengan pi ha ta ka ong pi la da pi kuat pen kala ka bamut ong pi kala ka bamut no nadu mentar por ba pi dang im ha ne slap perteng ong pi ha ka por ka ba pi dang im kum ne ka por pi dang long do kum ne wat mut chu ong pi ta phila yap ne kan slap pre ong pi phin kala ba mut da phila poi du jok ong pi om don jing map chu la kut ka tak por om don la chu pan map pi ong kan ma ba ong pi ka ha ka prthei ka bangi im ong pi ka ai tak sai pi ha prthei ka bangi im pi kan ka im ka ba ka jing im ka jong pi ong pi ka don artli kan ka len ti nge thu pi kata la phin pule ek ting jom le ka panchai kata kita hakani ka perthai ka bang im pi laban ong kadon atli kelanti ka wei kelanti ka balik sabdeng ka wei bat kelanti ka balik shadujo ka wei kelanti ka babaha bat ka wei bat kelanti ka basniu te ong pi ka shong hakarai ka shong sakarai ka shong pi ong pi phinjet ye gani kelanti ka babaha ni phinjet ye kelanti ka basni kata ka shong sakamon ka shong pi lada phinjet sakani kelanti ka babaha ru ka shong kamon ka shong pi lada phinjet kani kelanti ka bas sneuru ka shong pi la pinjit kalti ka balik sabaneng ka shong pi la pinjit kalti ka balik sadu jokro ka shong pi ong pi tang pi marwe simen ong pi upala ban sium ya ka rai ong pi pinjit ya kan kalti itu pi ka ma ong pi ha perthei ong pi don tang we blei ong pi ha perthei ong pi ni im tang sisin bat ni yap tang sisin ong pi pakhat ka tang om dei ba phin im kane perthei ba phin im sa om dei phin im kane perthei phin im juno mo ong pi om dei ba phin im kane perthei ba bi phin samla sa ong pi phin klein sa ong pi ba phin pang phin sidom kum ana kran bunu kum ma ale kran ku video ko janga ong pi im kane perthei ong pi im tang sidom to ang chani ka wa ngin me kran chang ka kasni ji rom no ngin kran chang ka kasni khat du mo an sa pi to ngin chi kran tang ha ka jing im ka jongal ni ka jing im ko jong pi perkhat shubu no la ka nesnem phela im man ta te phin ka snem mo jong pi sa ka no snem phi dang im ha ne ka slap the pat ka sa ka no snem te phin yap no phin khat no da phila khat na ga ne puthe ong pi ka man sim ka jong pi sa e kan poi phi chu khat em ne ka ta phi sa khat me phi ka ta phin jit e ka no ka ti ong pi phin jit ka lan ti ka balik sa baneng phin jit ka ti ka balik chu jok ong pi kum ong pi ha ka jing mo jong ala ni ka jong pi kum brul ne kum kristan ong pi ka don artli ki lan ti kum ong pi ka wei ka ti ka bha ko ka lan ti ka bas ada pinjit kalti ka basni ong pi kat poi sedu jok ding bom julim ong pi poi se jing janjar ada pinjit ne kalti ka babha ong pi pin poi sakda jing suk barang ong pi sepakhat ni pi perlo ya kene ka tin ka bangala slok pi kene tin ka bangala ya lo ya ang ka bangala ya la pi kene sti pi ka bapai ka ni ya kene ka video ko jona ne por ong pi ondon chu da gawi pat klat ondon chu gawi pat lunti ong pi like tang nu try to Jesus Christ ong pi di tang victim ka jong play ong pi ka bangla ban ya lam ngai pi sa jing pun im ko bangla de pernah tu video ong pi ban ni pi ong pi pule hima pi connecting ka jong play pule hima pi connecting ka jong play rang ba ma pi hi phin song thu ko bang pi wat nam kwa ong pi ngan ban biang sin ong pi tin ma le ong pi wat de sa siam ong pi tit and sa please liang de sa di ong pan te an sa ai ong pi ka tin jong play per ni ka ta la pin pule hi phin lap him pi ka ta wale ka kai ong pi ma de kan ni pi ha du jong ong pi om don jing su ka wei rom don jing su don jing hun don jok ong pi ka du jok ka tang ni jar ong pi ada pi kwa mun kala bahut ong pi kala bahut no ong na du menta ong pi la shari sin da pi la ya ong pi om don la don ti ngin kala shai pi la su thu ong pi ka video ko jang kalong kong tang kom din dak sing ong pi il se la danga snu ba ngadang don kam peteng biang ha ka wei ga sni kan video ko jang la snu ba kala biang kamut ngam bateng shu kamut ya ka pabenta ong pi ka video ko jong aglong na komne te na kapta burum ko jong blei amen skandu pat ha ka wi pat ka video ko jong blin ko khu blin na ka pi pe ko ni video ko jong blei shibon skandu pat ka wi pat ka video